Tu ni dua ni kapor. Try ni kapor ngawan khamat jame try ka tengka jong Jesu. Ngai ngo ime ko try namar me de ublei bo de ben yo ye ka jiro ka jing mani baro. Ngiwana ni ka sngi ko try sa yisin. Ba try klem mame ko try ngam la ben le ai. Klem ka jing pen slek ka jong men sim ko ngam la le ai. Ba try klem ka tien ka jom ngam la ben im. Ba ngai ngo ime ko try namar me de ublei uba im. Me de ublei ko try ubam ju kala menin mentai sudah ki bam jekot. Ya ingo ime ko try ke kapor bengi yo ban snap ye ke tien ke jong me ai bangin snow ko try ye ke tien ke jong me ai ba ke tien jome kan kta ngi ai ba ke tien ke jome kan ai bor ngi kan ai jing shai ngi kan ai men sim ngi ko try ke tien ke jome ko try kan pen khia ye ngi ba ke tien ke jome ko try kan pen shai bor ya ingo agar tengu Jesus no penem amen amen hangni kapor ngi nya puli na ke tien ke jong blai ba ke ta galong na ka gospel Markos kan nong ka basan kedekhat bar puai terter ketien jublai ka angkum ni habau jisu la lekpat da ka ling Shillong upat ba belien ulai alum lang hau uti udan harut ke duriau te wei na kirang ba snagog uan ubagerteng u Jairus bar habau loi ula dem ngon hakik jat jong u bar ula duai shigadeya u udaong ka khon rit jonga kahat mir ka jingyap tuan bu ialah kikti haka bakan yo ban pen khia ya ka bakan im ktin sublai ki thu ingi hang ni baladon wei ukpa nganget don kikpa kan ke jaka badon kikpa ru kiba ya ngap ini ka Khubor kan ka sngi ka bamenta uni ri ukpa ubadon ka Jingkitkhlieh ukpa ubadon ya ka jingit ukpa ubadan ya kajing sngokia nagabanta kani ka khun ka chomu ka babel ki thu ingi bauni ude ubriu ba kerteng u Jairus ka Jingkitkhlieh kani ka sngi menta kum ki kpang idon em ya ka Jingkitkhlieh kum ki kpang idon em ka jingit nam ta ki khun kum ki kpang idon em ya ta ka mensim ka ba kende ha ba ki khun jingi ki pang ki shitam ha ka jait ben riu ka jongi la dangi pet ya ka statistics ngi bun ki kpa kim dan Jingkitkhlieh but ka jing song kha ka long ka basting hadu kata nrai ngai khublei ye pi ki kpa ki badon ya ka mensim jo ka jingit ka mensim jo Jingkitkhlieh ya ki babon ha ki kpa ka ni ka sngi ngai khublei ye pi na ka banta ka jingit ka jong pi ya la ki khon ki jong pi uniu briu e ya la ka jong ka khon but habo i la ka jong ka khon jong u bagata ka khon ka pang hadu kata but bakala janiap uniru umdei ubriu ba riu madan udeu rang ba snagog kabamut hi kirang ba snagog hakabun sin hi kidiki riu niam dai kidiki riu niam bun sin am sya penrem mai para riu niam he kidan ki Farisi kidan ki Sadusi kidan ki temen basan ki Nongthymmai uniru udei urang ba snagog bat kum ki riu niam hagani ka por pini ibet baki riuniam kim justenat yau Jisu ki penran kemut baik deh bai Jisu utai shule amen le ni baik ki pai ba mar ki tieng mar balai baki pai ba am ki tuj be shau Jisu ka julong kum ta bol ha ba kadon kata ka jingpen khi ha ka don ka bor ki bri justenat benyelek ceta badeng ta ba ka don ka jaka ba ka don ka jingpen khi ka don ka kamba ki bri ki sobang benlek ceta badeng ta kini ki riuniam am ha ba ki baba ka jing shikri ka jengki ka detang kan nyambun ki bru ki kan ria nang tak libut yu Jisu badeng tau Jisu ulalong kumunong syun ya ki nomor ba kilai i no ka balang ka jongi kilai i no kini am jongi dan buan snagog le dan buan syu is temple labun ba pet lu Jisu kilas ngo kende men sim kilai syap tiang kiri niam ki tiang hai Jisu tadau ngai ngo yu ble ka ne ka sngi ngim de kiri niam tadeng tangi ngi de ki babut yu Jisu bat habang ibut yu Jisu ki briu ki syun ki isi hendrai uni namar ba oi usung thu ba kadon kata ka jing sya pen rem la le chu Jisu hendrai utip ba dei tangu Jisu bala ban pen khia dei tangu Jisu bala ban le ai na ka banta ka ni ka khon ka jam u dei tangu Jisu ubala ban le namar ulai ish bun ki kamba ko trai le kani kedai ka hikai bang kwa ban hikai kani ka sngi nado ka por bau Jisu wan ki breu am habaja ke game ka khmat ka pej bisu trai
Chu Jisu kitip ki riuniam lada de Nicodemus lene lada de utau rangba lingdo lene lada de Pharisee ne Sadusi kini kimla banduai. Ki thu khin chung blai kong ba tang lada ubreu yo khia ki le churang peni churang ba lingdo ban peni bola khia lada de jingpang yang tholi ne lada de jingpang kumno kini peni salade bala khoi ta ki rang ba lingdo oh fila khoi to dan ba ka jingkali ka long pat shaban khia mano ban pen khia fa u ai ta ban pen khia tadeng ta kini ki dei tang ki shu ai ya kata ka certificate bala khia andre kem dei pat ki nong pen khia bun sin pin i bau Jisu habau pen khia am i de spomut ki bapang yang tholi niki bapang yang ta ka jingpang yang lengkot wong da la khia ong khile pen i sis ki rang ba leng do da ki rang ba leng do kin ai ka certificate ya fi ba fi la khia tadeng ta bau Jisu pha ki le chatai ba ki jikli ka law ba ki kli mo pen khia mi kum no ki khia Rai ka jing sha ka long ba dei tang Jisu bala pen khia amen but tang ka jing pen khia kabakan jado bau Jisu la ban le rei kani di kadur kabakan jaman sim kabau trai dei tamu bala ban khia na ke jingpang man sim ke jongi na ke jingpang ke jingmut perkhat ke jongi na ke jingpang kabakan jaman sim ke jongi bat kham tam e ke jingpang jong kapau dei tamu trai bala ban khia bol sing ibria banga kli pilong kristan hong ilong kristan hanrei da kli pat semua biap nam ta sngila tikna sni pai empat kena menero nang keli wei iba lang ha ka balang ni ngakeli yung sibola fiap na kasi sila tikena ni pastor kata tempat tikena ang boleh tikena tip sengi ba pop ta ba em balik pop man kasngi ta na tadeng ta kum non su tikena ni yo ka beneng ho ngong kata si puli bible no si puli tambal akam syare ka khamat na ngam dai yo iba ngong subiang syare ka khamat ka bakan jadok sula syare li khamat ka jam sim tolong lakot ta hi tadeng ta kabak hamma kam da dei ka jing syare ka khamat bagan jado andre ka jing syare ka khamat bagan jaman sim tadei ka bon kum ki kristan em ngiyat kum no ngiyat ka jing syare ka jing antat namar ba syare em syia antat be dadan night blindness le tang la dum em mi isu ka syia tu la mutip syidon ka thleu ka sar la bandan ka jakhala la syia ka jing antat badum tikna la ban ban hab la ban kedia ban kain la ban yapru tading tala da dan ka jing matla ka bakan jaman sim breu la ban ha ba syakata ka jing yap ka bashir khai ula ban ha sya ka jing penrem namar ba ulong ba mala tading ta ni ai ngo U Trai bu Jisu ong along ka jing shai bu ai ngi ke ka tien ka jong o ka balong ka jing shai ka tien jong me ka long ka syarak ai sin ko hai ki kijat ba ka jing shai ka lenti ka jong i ong ka tien ka jong blai tading tala dangi don ya ka ktien ka jong blai ka sam si spa khat khandai ka khot si spa san ka kren ni ka ta bangi don ya ka ktien ka jong blai ngidon ni ka syarak ngidon ni ka jing shai ta dang ngim ya da ka jing anta tading ta ha bangi don ni ka ktien jong blai ngi so ti na sya ingin le mo la judan ubri U Trai ba kiu ka boss kham tip pa le cha ai nem shukiu ka kiu ka trin tip le cha ai dan shabu pin bat ya ka taksi ru em pinang iba finish ta mo Ndiri show shbala kabat. Lek sino ta ai lek lek se kar shbala lek mo pi. Tare chile imta. Njule am tam. Namar bau tu nong yar kulmar lek sei. Tip lek sei. Den lek sei ni mo pi sei. Nagare kata ngim chukiu ka bus na ka taxi ka train ka airplane. Tang bakala ada ngi chukiu la ka kiu. Hanre ngi kiu namar bangi don ya ka cingtmu ban lek. Sya kanur ta ka jaka ka bangi kwa ban lek. Tading ta bangi pediang yo Jisu ka jingim ka jungi. Mdai tang besyu pediang yo. Hanre ngi tip senongin lek. Habangi pediang yo amen tading tam dei tong syukil la kiu syupediang ka pediang Jisu ngihap bandan ya ka jing snoto ya ka jing sha engin le namar ngidon kam bangi de bandan yo Jisu ka jing im jungi mar klam o ka jing im jungi kala jat deng tau neu breu u Jairus habau lo ya i ula dem haki kijat jang u pitip ani nu Jairus udah pendam ya le ong kaidap stu kini karuniam kamani ong ngakat ba ong kini ki perlok jangan ni orang ba sinagog teh umla jen siap le chu Jisuru matang shulai jen dai kum no mele cita tak pa ka klem rain kalau akol trakini penram yu te le sukum syuk to ha trakini penram bo lagi kiriuniam ki ju penram bo ni ong dep sto ja ka ba jalong ka balong ngat dengan le la ka le baik namar dan lentim dan jakasyu kini kun jenga kal ajan yap le ka le bat ngasngo kini kapor ladaki kun ke jongpi ki dan ha ka jing sate syak khum hau baman la i ki kom bakinan ka temir ka jingiap
Wanum ong ba kai dap situ. Jairus la le ben ong le la sumar temla itu. Long kamon jo blai bun ki beri ki ong long kamon jo blai. Da im ne da yap long kamon ga jo blai. Hendra kwa benong fi. Ba kamon ga jo blai ka long ban im de ban yap. Amen. Tadi ta kamon ga jo blai ya ga ni ka khna ga lo namar ka Bible ki thu ba ga ni ka khna ga dang don tang khal arsnam da. Tadi ta la da ma pi bagi kon ki jong pi mar ki ni kerta ri khat ar ka lai ka saw san snam khat riu snam ka de kerta ka bagi ju le persya ba ka de kerta ka bagi ju ki pen i ba ki tu ka attitude ki jong ki am tadeng ta kwa benong i film kmi kpa pi le chau Jesu kerpa tu Jesu bagi kon je fi kin im la da ki dana ka timir jong jing yap amen tadeng ta wat ki ku slide ta ki kon ki jong pi bun sin kmi kpa ku slide ki kon ni kami dakai ni kami shalak ne melong na iman ya kan ni ni skumno syukur slai bi dik dalam kelas lo syong ni tip lawai la pun spe pang kun sina bidang sina bidang ka kun sudah dom bi ju pun si pun syong menta bi syong ayeng ki por lockdown ta kimi ka su bang kun dan bahia menta le la khamlaj te menta bun ni kham khuslai ta ding ta la dau trai ya dai ki kun long len ki kimi pa ki ba persang mania dai ki ta ding ta lada utrai yada ya kanong ba lada sumari kanong ba kinong khmi ki peleno ong ktin jong blai kamut ka balong leno ya ka kmil ne yo khpa bakin ya dai la jong ki khon lada utrai ya dai ki tadei ta ka abanong ifi kum ki kmi ki khpa to ai ya la ki jong ki khon shau trai pen kan tang ki shau trai mar ki khon ki long ke jing yo kan ti ki jong trai amen tadei ta ngim don kaman khuslai bangada ngej hiru ya kata bala pi IT ya lag jong ki khon ki jong fi shau trai persakurim ru wan kat persakurim kan amen ka persakurim ru kan long kat ka persakurim Jairus udan ni kan ke Jingkitkhlieh nam dan ni ka khon ke jong bala ni kum ki kmi ki pang ni ke Jingkitkhlieh nam ta ki khon IT shau trai dam how Jesus Christ karpat how Uni Jairus baka kon jo long tau ktin jo blek thu compare wala da urang rang ba sinagog ru compare wala lo syak kren ban haki we compare la syak pen ram ki we wong dap sto na mal ngatip bo dei tang Jesu bala banyada yang ne ka kun ke jonga dei tang Jesu bala am pen im yang ne ka kun ke jonga ka dan hatmir jo ke jingyap dei tang Jesu ta ke ne ka sngi kwa ban kren ni kata ya ka long yeng ke jongi hatu kum ki kpa ngi don am ke Jingkitkhlieh Neng kong ke mukpa na marukpa ru ukli jo ke ye ukpa ude ukli jo ke ye ukpa mdei tang bo sudei ukpa ude ukli tadeng tang haban IT ya ki kpa ban long ki kli jo ke ye amen ban ngasmo ri katai la dau usinrang pat la dau pat don kam dan jam ka bahan nai pat wat samlah hira na kumno na tadeng ta uniu de rang ba snagog udei bula don la ka jong ka kam tadeng ta udon la ka yeng tadeng ta ko aban ong fi ki samla la da fi pat yeng ki jong ki jat fi abstract samla abdallah yeng so ki jat ki jong fi wanum septing yo pi ong kan thei la se pi ong ba ni la dang muat mental lang mele ba brio mentai yo ngadu brio la sai mele waju kerki utrai udon la ka jong ka por bon sim ngi kerki la dangi kerki ngi lat no ya ka plan ka jong blai tadeng ta uni Jairus udei urang ba snaga ula rang ba umdei ukhana umdei ru samla udei urang ba tadeng ta kum ki kpa to ai fin long rang ba shwa haga ta ka jinge dei ge jong fi bo trai amen bar haga ta ka kam ga jam ha ge ge baro yeng ge jong ki kijat bar ge ngai bo trai un kar khu fi bar ka Bible ki thu ba uni ubreu ulawan shu Jesu udah kerpat mdei ta kata udawan bandam akamat jongo wong kumno ka khon rit jonga ka ha ka tmir ke jingyap tuan bu ila ki khtie ka banyo pen khia ka bakan em kum tau la lech lambat u bo la but utau pai ba belien bat ki le kan tori o ka Bible ki thu Jairus ula dem ki kijat jongo ban la dem ki thu ya kata tadi kita kadon kami ngi mengin pendam yang di ha U Trai. Ka Bible kong habaulo ya iu Jesu ula dem hakikat jang u. Tik kum ka Mary. Kadon ka Mary ba kadon ka Martha. Ka Martha ka bonkam ka Mary. Ka dem hakikat jang trai. Ka syong hakikat jang trai. Buk trai semua bahaya ya kata. Tadi kita kum kikpangi hikai dia biki khon jogi bakin ya dem ru hakikat jang trai.
Kini sngi bagalong kumta. Ki khun la si bun kam bet. La ka jong ka kam. Kpa la ka jong ka kam, kmi la ka jong ka kam, ki khun la ka jong ka kam, mdan por shu banya thu khana, mdan por shu banya kren, shapang ka tin jong play. Ba ka tai ka long ka jing shisha la da ki kpa kim dan ji thu khana di thu da ka ipat. La da kim dan ni ka tin jong play ki ni thu ik ipat. La stang ban shi thu khana shapang ki khana mendai, ki khana puruskam. Te de yang tangi ha ban tip shoi ka tin ka jong play, bang ya ban tip ya ka Nongkhryiem jong ka tin khnang wingi la ban ya thu khana ki khun ki jong ni. Amen. Lam da kum tau bathli la ban pendap ya ka bathli. U khiu bathli la ban phliu yu bathli. Dei lam khiu badap la ban pendap le ne ban phliu ha u khiu bathli. Ta deng tau ni ula pendam ila di hau trai. Ula pendam ila di hau trai. Aki kpa to pendam ila di hau trai. Ba deng ta ko abnong ifi. Bang tau la kerpahat yu Jisu. But wong la damiyo ban kta ina ka khun ka jonga. La damiyo ban kta. Wan bu ila kikti ka. La miyo ban kta. Ban pen khia ka bakan em. Bangai ya kata ni kasmi. Ingat ngerpat bil trai. Ila ki jong ki khun kikti ki jongi. Sibon ki kmi ki pa ki don ka jingpang ka jingstom num ta ki khun. Kapang ka mensim kapang ka donut. Namar bagi khun ki ya ela ka jong ka lenti. Henry da filong kum Jairus. Angai. La dang ilong kum Jairus. Ngam ong me tangu Jairus nrai wala ka thai mo kum Jairus. Ka kmi kum Jairus. Ukpa kum Jairus. Bagi ngai la dangi kerpat U Trai ban bo ikti ki khon ki jongi. Sisa kin yo khia na kata ka jingpang ka bang jaman siam bat kin em. Amen. Amen. Dwai nam ta ki khon jong pi. Dwai. Bahadin nang tau Jisu. Hoi kulai ya kendu ya kata ka briu ha ka pa shawun le. Sya kata ka yeng jong Jairus lai kendu sa kata kenti ka bapang mi snam khat arsnam. Ula pen khia ai kata ro. Bat ulet sya ka yeng ka jong Jairus. Ka Bible ke thu ka khot lai psan kong habau dan kren ulawan na kata ka yeng ta rang ba snagok. Kita ong ka khun jong me kalayap balai me pen shitom shu yu nong hikai. Ka khun kalale yu ka long kum no ka khun kalayap. Ka khun kalayap. Wa pen shitom shu man khat yu nong hikai ne ban lam yu nong hikai. Ti habau Jisu la yo snow ya ka tien balakren. Wong au tau rang ba snagok. What shap ting? Tang syungai. Kau mut hi. Ka jingat ke jungi ke dan kabor ke bakrau. Amen. Fingatnya. Fitip. Kai ke nong syun juga jingat. Kai ke balong opposite ne. Kai ke balong kongpong ke jingat. Kadai kai fitip. Ka jing artatian. Ka jing artatian em. Kadai kata ka basiwan bahan namar ba. Ubriu hi em. Uperkat baik. Dah ka jabing briu te. Sibuat ladam. Mdan kau hi yang. Ngat i trai ban mi biu kau ni yang. Mi kom no. Ne, mdan pisah, mdan lat, mdan lenti, ibu lakut ke lenti, lahi, ban nget bakan don ke lenti. Bun sin artatian te. Te. Sibu mdan syuk pa hayeng. Mensyuk pa kamai, mentapat mdan syuk ba kamai hayeng. Mana ban pendam. Bun ki beri ke artatian. Ki khun ru kimpat dia trai, kidang ya pulih. Artatian mano, lek kam no dia ne. Henry, ngeko nong ye fi what you artatian. Namaru ba artatian hi onom yo diang e ya gajing em gajing ong tin jong play. Amen. Ting jong play ko ong ban sungai uji su ong no. What you ting tang sungai. Tang sungai. Boleh tip ban ngai. Mar dan manga ong Jisu. Ngadi bos what slide me what sungai me long baik di. Mo sungai. Oh sungai mo sungai. Tang sungai, what you think? Tang sungai. Syati enoru ban buat lam ya Henry tang yu Petrus, bari Jacob, bari Yohanes, para Jacob. Pitip na syar ban buat enoru. Tang kini kilai ngot. Pin payam di tang kini kilai ngot baik bau Jisu kambu akmat te. Wan ta ki khat aro ki dani pleng ki bakam sakhamat. Tading ta bulai culum jaga jing pen kaladur ru. Wi alam yu Petrus, yu Jacob, bari Yohanes. Fini hagaba wilai bandwai hagper get semenir wialami kini Petrus Jacob Yohanes haba ulai bandrung hagane ka yeng jong u Jairus wialam tang kini kiwe ja sai try wialam tang kini kilai padahal nang ta kum ta ulapoi ka yeng tau rang ba sinagog boloi kata ka Jingkitkhlieh
bagi yam riu bagi lai lenyar skat dai te haba ula lej hapo te ula hang ki balai phia win phiam riu kum ni ka khna kam shim layap Henry ka shuthia pi gini gibri ke badan hi yang dai kila ada examine te ya kan dai khna kita bakal ayap nan men sim sho kalam ring men sim sho lesi ki pulse ru ki sho Sya ino ru ban lej ban ibut lam ya Henry tang yu Petros bu Jacob bu Yohanes u parau Jacob komta la poi ki ying jo tau rang ba snagok ka boloi i kata ka Jingkitkhlieh ba ka yam brio ba ki lai linyar ska dai ani ha yap brio ka dan ka jing sosi wan tol o bodum ha ka yeng namar bala dan ba yap brio ka ta ka yeng ba ki lai sosi ulai i kata ka Jingkitkhlieh ki lai yam brio ki lai linyar ska dai si dan apreng jongi ru ba long mum ta mo pisngo kumba kala don kajing du ha kajing im kajong pi lesi pila bandon ru kajing du ya kimi nei pa kajing du lesi kurim la ne ki khon kadon kajing hiwen kadon kajing sosi kadon kajing khuslai kadon kajing yayam chisu ong tang man chungai habo la i kam tau la le rung hapo ul ong ki balai fi wen balai fi yayam breu kum ni pi tu Yesus kelib ma balai fi yayam kum ni te habo ayap de yam lesi ki la bendam ru Yesus mo hang ni ki breu ki ong no habo lo i ba ki yayam kum tau ong ban kane ka khna kam sim la yap Henry ka shutia aftip na mabon ki breu am ki mudur yu Yesus bu diu bi kum no hampat yap ka shutia te kilar khiebenyo hani kilar khiebenyo Yesus ta dau Yesus am si khot be am sha khot bu di bobi ta dau ki breu ki ong ni Yesus bot Yesus ki sikai Yesus ki tharai bet yu Yesus ba ubi ukran bet ne uong bet ne ule bet ki breu ki ong meng tai ki ba de jong trai ule bet yo ni ki ta bon ki breu ki tharai bet ya ka e bu trai ong ki mut bet ki ule bet ki kheben yu ki la kheben yu Yesus Henry habau la pen mi no ya ki baro ushim lem yuk pa ba ya ka kemi jong ta ka khna bat ya kita ki badon lem bat ula lej hapo sya ka badon kata ka khna fitep na mang ne ka de ka bostunat na perkat bo Yesus am umla ram ya don lang bat kito ki bam ngai ulej tang kini ki laingut Petros Jacob Yohanes bat unik pa bat kini ka kemi ubeno tu ki breu ra khoi ai shaba fitep na ki bar kheben yu trai ki na shaba ta deng ta tang ki bangai kila bandon lang ban witness lang ya ka miracle ka jang Yesus tang ki bangai kini i ka miracle ki bangai am sabar tading ta la da ngi nget au Yesus ngi i be ka kamba jong trai invite ngi ong ali phini i la ka jong ki khmat jong fi kalayap ngatiu ba kalayap ba ka sio thia kan sakhi tading ta Raf ingat fin ibe ka kamba ka jing im jong fi try jing i miracle working God u blai ki kamba amen tak dau fi bot yu Yesus ingat Yesus wajur kheben ki ibu Yesus ang wajur kheben ru ya ki ibe shakri ki jong blai ki ang bon sien ra ki shakri ki jong blai ki ang ki bom sula long am teng teng kheben na ti skran bi fi la ban ngai u try invite tangi ki bru ki bala ban ngai bani i ka kamba amen ngam krana ya tangi ka ba kenjado Henry ka ba kenja men sim ro am phinyu i ba utrai un le un invite un khat tangi ti ki bru ki bangai ba fin experience ya kata ba fin witness phinyu i kata la ka jong ki khmat ki jong fi tadeng ta haba ula khat yu ta khpa ba ta kemi yu Petros Jacob Yohanes kai ba Yesus le ti haba ula bat nagakti ya kata ka khna ula ong haka tali thakumi kaba habala batai kalong kokna nga onga phatu yeng Yesus khlam le bun kam rang ta khlam o dwai le ni are khlam ong ta shong we khna khina tabitha kumi adi Yesus bun ktien ta le kamba ai nge amen tada langi kwa ik kamba jong trai am kan ma bu trai no bun ktien ram ta jong i kwa ta mangin chungai amen bangin ngai bangin pendam hau trai bangin kran banyau
bagi nong khen ben yo neng khen po yo bagi nong bau trai tip la nom la bun ki bru kyong bala ngala le pop tu blame map nom map shinga tip ula nom la shiman map nga utrai jungi ula be ban map utrai ula be ban penyeng utrai ula ban kentio un ban pen em ru wat yo to bala yap compare manu bala yap ha ka yeng ke jungi laki kon ni mi ngamong bala yap bagan jado andre ki bala yap bagan jam sim nga ngai be ladang ngai ngini i ke jin pen em ke jong trai amen la utrai ula ban le ya ka ni ha ka ni ka brio ula ban le ke jin ke jong phiru dan ke ki ka bamla andre habola bat na ka kti ra ka khna shubat de ubat talit hakumi habola batai kalong ko khna na ong apa tu yeng kumni ru ta ka khna kala yeng jot bat kala ya na bakal kharsnem ka kerta ti kila kendit ta ka jingkitkhlieh bakrao tiap dam blem le ka jing im jong fiam ki bri ba pe fiam kendit upe ya bi le se mencha bi dok fikus lai bi jenjar ni ka dur thang yong ka dur bi su ani pe ka jing im henry ha blem le ka kamba ya fiam pin bahabriu pin pu pin pieng pin bit pin biang ka pertegan lengo ya fi amen badeng tam la pi IT ila ka jong ka jing im hau trai thau thamai kum ni fi dan kam bu ngan le ki trai le em dan kam le utrai subat ina kti jong pi ong yang no an pen thamai fi ngan pen em ya fi bat kan long bi kum ta yang amen tadi ta utrai bangi sakri amu dan bor palat de mangi ta bon sen ngi arta tien ya ka bor ka jong blai ngi arta tien tip lam na ne tip long ne bon sen ngi shom wi to long hakar tengu Jisu kan long baik, amen. Karena kata, ya tu lupa ni lah dia, ya kaya ibu trai ni evi, wajib orang ni balai ngah kum ju, balai si balai ngah kum ni. Tadi kita ada piong balai ngah kum ni dan jubab lu nala noro. Ya tu lupa kaya ibu balai, mulai kejing kum bau lalai kini kena, kum tu sim dah ketiu peniang ya ka kena keling jaj berkelayat. Kalau yang jod berkelayat, ke kamba kelaja, bat baro kila lengok ngan, kila snow kendit, dak jing kendit ke bakrau. Tiulah hukum scam yaki, ba no ru unom tip ya kini, ulah hukum ru ban ai ka ban bam. Tadeng tawong kini ke jing jam, onum ya thu eno no, mar tu sia thu em, kini ke bam ngai em kin chuan la kawan te ban ngai. Ndi ban ngai, ban yo yu Jisu, henry ban pen bon kam yu Jisu. Mdi ban ai so Jisu, ndai ban yo ai no Jisu. Bun ki brio em ki stunat be ya ka yo atem de ya ka ai. Ta ka dau ki khmi lan ti ban yo kamba no trai, ban yo chi penem no trai, rem ju ai pat ya ka do no chau trai. Ta dau trai ong ai bo bun bi bot, ndai ki mai la jong ka do no ki met hanga. Ki shukwa bet ban kejet nanga. Namal pin pe chwa ya ka ni, ka don kata ka brio ka bau Jisu pen kia, ka to ka brio ko pang mi Islam ka asnam step ka kta Jisu am ka bor no trai ka mi no te shaka. U Jisu dus tu, wani ka bor jonga ka da mi no. Manu kta nga. Hado wani ka brio ko sa tu kong di tambangai pleng banganga la yo kia. Ka saya tu. Pitip na mabu trai ule ya ka jing im ka jongi, mdi busule gam to. Ka bor ka jong blai ka mi no te. Tading tam kwa ba bangin sukijit binau. Ukwa bangin ai shu. Pitip ba bangin ai ka donut ka jungi show trai am utrai. Ukumen. Utrai usmobha. Ndai tam yong ICI. Haba ai utrai kami ta ka borno. Tading ta film sonson ai mo Jisu. Sakat nongin pan. Mangitip ya kene kawai. Ya ka ai ka bangin don kam utrai la tip lupan le ka ta ke ji im ke jungi. Kada yang bangin ai. Uni brio invite yau Jisu sya ka yeng ka jang o. Ukhat sya ka yeng. Abangi khat yu Jisu ha ka download ka jangi. Ka dan bi ka kamba. Kombo la wan ha ka yeng ka jong Jairus. Ule kom jo ka yeng ka jong fi. Amen. Api khat yu Jisu ka ni ka sngi. Pi ba ngap ni ka tien ka jong blai. Khat yu Jisu ka yeng. Un penem ya ka yeng ka jong fi. Un penem i khon ja fi. Un penem yu kurim ja fi. Un penem bagi ta ki bawan ha ka yeng ka jong fi ken yu i ka buram ka jong blai. Kenda lengok lengan ni. Kenda snow kendit daga jing kendit bakrau. Hallelujah. Banganget. Utrai un karku ye fi ga negas ngi. Un ai bor ye fi. Daga da.
Wanum kuslai ke ika wajah ke jim jofi. Wan kuslai ya ke ika balong ke jim jofi. Marka ni ke pilong mentam pinum sakut sa haju. U Trai selek ki kamba ki bakrau. Amen. Tapi kordet U Trai sepen pahu ya fi. Tapi ngosi U Trai sepen kemen ya fi. Pi ngom melayap kata ke mensim jofi penem ya fi. Tapi ngom dan bait pinyo ya ta ke jing it U Trai. Phim dan jing sok un ai ke jing sok. Phim dan jing kemen un ai jing kemen. La phim dan jing tengen un ai ke jing tengen fi. U Jisu dei ma u bala ban le ki ki. Syuk khat iwa ke yeng ke jong fi. Khat apa ke dot pini ke kamba bo play un ai ke jing start un ai ke jing champang. Astunat puli ni ku ke khat na ke shiti ke banin kong. Syaki Korinth kalau nong ke banin kong. Tidak uhi pi long hau Chris Jisu. Ya ba dau play la pen long hangi ke jing start. Bat ka hok Bat ke jing pen khoi, bat ke jing siu spa, bat kumbala thok, ta hau boleh kemen tu lek kemen hau trai. Kababel kong ni, tidak uhi pilong hau Chris Jisu, ya baru belai la pen longi ke jing start. Kita pergi don U Trai em ke jing jingi don jing start. Datang ini trai jing trai em apa don jing start em? Subas lah kabesta tu ke jing trai. Jadi bawa biar jam trai em beri urupai tu mihun re. Kita try ba ai kamru kim hon mar pilale do men sia mi mar pim dan jing start mi bang ka kom try re wo bleu ai fi ka jing start em tip na fi dan you try ka jing im jo fi yo ka jing start mar fi try kom no stay tu ta la roi la long la ka long ba la ka ba ka roi ka man ba la ka man ba fi dan ka jing start ba ngi dan you Chris ka ba ka ngi dan ka jing start ba dia ka hok ya ka jing pen coach ba ka jing su spa ngidon ka hok ka jong blai ngidon ka jing pen khoi bangidon ka ta ka jing siu spa tadeng ta bangidon U Trai ngim dunai ke namar bangidon yu ngidon lot amen badeng ta kum bala tho ta bala kemen du le kemen ke U Trai tadeng ta bangidon U Trai ngi ki bri ke bala kemen amen ha ka ying ka jong u jairos na ka jing yam lapen kelas ka jing rke na ka jing yam lapen kelas ka jing kemen na ka jing sosi ka jing shat nganget lada tiet jing tiet mah kata kesngi bania matang sudan bayap ta ngi khasi la opoi lupa ka top la opoi khau marba ni itu bon jangai ai ja ja ni si om ini sumba dia bam kini ru kilai pen kre ta kadur bania bam jai rengangai kata ka jingi bam ja kam dai syu ka jingi bam ja bas ngosi kilai bam ja jong ka jing kemen namar wani ka khon ka balayap kalaim amen bagi kita habangi ngidan U Trai ka dan bit tang ka jing kemen Madi U Trai bopen kelah ya ke jing sosi sya ke jing kemen ke jing yam sya ke jing rke ke jing kala aban sa shimiet ong ktien jong blai kala aban sa shimiet kamiet kam ju sakut sa kamiet mentang kala dum rela syai kala wan miang ke sngi hoi ke jing dum ke jing syai ka long kum ta ka dum ke syai ke dum ke syai hendrei ha ke jing im ke jong briu si sien ba ka don ke jing dum ha ba wan ke jing syai une dei ke sngi wa mi ba ja u Jisu ulang ujo menin mentas di bom cukut ke jing syai ke jung ka syai bal ngin ya im ha ka jing syai syabam cukut bat amen ke jing dum ka nom la si ban wan ke jing im jungi rang la yo u jing syai jo ka perthai haleluya U Trai i yangi U Trai ker khu yangi ngai U Trai wan ha ka yeng ke jong phi ha ka ne ka sngi ban ngai un pan kalai ta ka jing yam sya ka jing rke un pan kalai ta ka jing sosi sya ka jing kemen un pan em yu tau balayap un pan khia yu tau bapang un pan ruspa yu ta ubaduk U Trai un pan dap ka jing start yu tau babiet un pan dap ka hok yu tau bapop un pan dap kan ya kata ka jing pan khot yu tau bajaklia Yau tau badap ram un siu spa kan karam juga pop U Trai uang ngan siu spa manga ngala dep siu spa nam ta jong phi ta ding ta to ai bing ni kemen ha ni ngi tu ngi le lang show play ban ai ngo e ka U Trai ula le ka jing im ge jongi Trai ni ka por ngi dap de ka jing sngongo ka ba kraw ya me namar trai ha bangi khot ya me ha ka jing im ge jongi ha bangi khot ya me ha ka ni ka ying ka ba kan jamin sim da trai kombo jairos ula khot ya u Jisu namar ni ka khon jogu ba ka pang trai ha bangi khot ya me ko trai ha ka ying ge jongi kan long khia ka ying ge jongi kan long kemen ka ying ge jongi ko trai kan yo mat ya ka ta ka kamba trai
try gini ki kon ki jom ki khot yeme kan ki sngi but try ha ba me wan na blai kinom sa kom ju ka jing khu slai kan lek no ka jing so si kan lek no ka jing yam kan lek no try ka jing pat do not kan lek no ka ta ka jing dum kan lek no try kan wan ka jing shai try ngi tip abangi shakri yeme try bangi ro yeme nginom sa kom ju try me kan tiu yau tau breu bi tho ka gerteng ke jong me try ngada dua ngada ai ngo yeme and then ki kon ro try baro ki blawan kan ke jaka blai da dua ngada ker khui ki we pi we blai try me ting shanya ke khmat ke jong me halor jong ki kini ting shanya ka buram ke jong me blai try don pedeng chu ki ko try ki blai ya pedeng ki jing e ke jing ele ke jing yam ke jing susi ke jing jau mat try ngai ngo me dei ma mel wa ai pat ki ke jing kemen dei me ko try bo pentengen pat ki do men sim ma khoi melang u blai bo pentengen ni ki ba dei me ko try u bale ki kamba aga jing be jong ki try ngatip men ker khu ki ko try ka yo ka kot ha ka try ka ta ke jong ki mar ba me ai ki kata ka jing start ka jing bit baro ka like no but try ka jing start ka jong me ko try ha kata ka jing champang ka ma ai ki ngini ko try ka jing kentiu ka jing man bha baro ki banta ki ba ki ta de ka ti kan man roi kan man bha blai but try nga de dwai nga da ai ngo me de blai ko try u ba ka jing bha ba ka jing snake ka jong me kan bo chilen tere ka jing ka jongi ni ai ngo ini ka por ka ba ko ra blai ka tien je me ka de ka ba ka tien ka jong me ko try ka long ka bor yangi but try ai bangin shu nget ko mo jisu ang but try ngi nget ha me ko pa ngi liok diang ngi jing dwai baro ha ka teng ka jame jisu amen but amen